Kani kadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Sam shithi thungkam umintri rangba du Narendra Modi sha sanphawe hajar ngut ki samla leng ba ka rozgar mela hanin ka singi. Yo shithi thungkam ki samla na Meghalaya leng ba u John Barla menteri khana ka sarkar pedeng ha Shillong. Banjur u Dr. S. Jaishankar, Menteri ki Kambari ka India, haka jingkran jong u haka dorbar pelun jong ka United Nations, ba kanu kari kam daiban bu ya ka jingsuk ki kam san Himala jong, haba ai jubab ya ki kam pentriam ki lekno. But yo kusnam ka Meghalaya Health Insurance Scheme na kabenta ka jingtrai bha jong ka. Ki khubor ki babnya. U Menteri Rang Badu Narendra Modi henin kasngi ulasam ya sanphawe hajar tali ki shithi thungkam shakitu ki balayo akam sarkar thamai hapo ka rozgar mela. Habakren hakani ka jingyalang leng baka video conference. U Modi ulaong baka rozgar mela ka yang na kabenta ka jingkut jingmut jong ka sarkar ban penkup bori ki samla kari bat plelat yaki bakin shimbenta haki kampen roy jong ka. Daka ba ay kublay ki samla ki badang shuyo ya kashithi tungkam u Modi ulaong ba ukermen bakaray jong ki ban shakri ya upait ba kari kan lam shaka jingjob kari ban kenjo shiki maumer ki ba kalabu thong. Kumshi benta jong ka jingsam ya kashithi tungkam hapo ka rozgar mela u John Barla menteri khana ka sarkar pedeng ba pet ya katnat ka ba penya ki kam jong ki jait ban rio rit pat ula sami kishithi thungkam shaki samla ka jala Meghalaya kibalayo kam sarkar thamai hakitna sarkar ba pher haka jingelang kabala long ha State Convention Center ha Shillong hanin kasingi habakran hakani ka jingelang ubarla ulaong baka rozgar mela kadai ka jing ang nuot jong menteri rang ba du kari ban penyo hado shipau lak tali ki kam sarkar shaki samla kari khnang ban weng ya ka jing kerdo kam. Kani kadang ya syakmat syat menta bat hakani kasien la penlong ya ka rozgar mela ha South Nril tali ki jaka ha kelengkari. U Menteri ki Kambari ka India u Dr. S. Jaishankar ulaong ba menta kapor kam deshu ha ka ba yakimat yakren labu tangda ki kat tu kat ni tali kiri ki ba khampau kat bala khamit lenti ba ki wei pat kiri kin shubut bet yaki. U Dr. S. Jaishankar ulakren kumni kat ba udang aya ka jingkren na kalyang kari India ha ka dorbar pelun jong ka United Nations ha New York hanin kasngi. Habakren hakani ka jingyalang uni menteri ki Kambari ulaong ba ula banjur halor bun teli kimat kum ka jingkerdu dawai ai jingyada ha ka por ba khie ka khlam covid khat khandai ha ka ba bun na kiri ki ba kham tlot kila du lan ban yo yaka. Ula ban shu ba kanu kari kam dai ban bo ya ka jingsuk ki kam san Himala jong hakamat habaka ai jubab ki kam pentriam bat pens ear jong ki lekno ula ong baka perthai ka dai ban long slur ban kren ya ka badai bat kyar na ka bakren tang ban supen ngai ya ki wei. U Deputy Commissioner ka District West Jainta Hills ula penmi ya ka hukum ban kentu ya baro kinongnya taksi kamai bat kali turis nakathan ban sange let kamai shipor lada ja baki pangkman lapen mi ya kane ka hukum hadien baka board Senshar District kala yo jingtep baki don kinongnya kali ke balayai beteng ban let kamai wat haba kila yo pangkman namar bakani ka long ka jingpang ka bayabet u Deputy Commissioner ula penmi ya kane ka hukum ban khanglat ya ka jing sapriang kane ka jingpang shakinong song kali bat kipat ba bat ula mana ba on let ka bating ya kitu ki bambut ya kane ka jing mana kane kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Hakasmi ka baningkong jong ka jingyalang arogya manthan 8,000 arpulai balapan long daga National Health Authority jong ka sarkar India ka Meghalaya Health Insurance Scheme MHIS kalayo priang hadu artali ki khusnam nakabenta ka jingtrai bha jong ka MHIS ka de ka shlem balabo daga jala Meghalaya nakabenta ban pentre kam ya ka scheme sarkar pedeng balakhat ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kabangi khotlingkot ka AB PMJAY hagane ka jingalang kabala long ha New Delhi ka MHIS kalayo ya ka khusnam Ayushman Utkrishtata Award 8,000 arpulai haki artali ki thop kabaning kong kalayo ya ka nam kum ka jilla ka babit tam na pedeng ki jilla ki barit ban pentrei ya ka PMJAY ha ka bapanyo bun tam ki jing sumarpang shaki pat ba nado urisau 8,000 arpuar hado ubnai nai lur 8,000 arpulai
Kumju ru ha ka thop ka baar kala yo ya ka nam la do ha ka jingla jongka ban penyo ya ka jing sumar pang ka ba marengkat ya kinong pang kan thai bat shinrang klem da no shilyang sha ka wai ka liang. Ha Mizoram ka yeng bishar special court kalarai penrem ban set along hadu Southnem ya u Kali Kumar Tong Changya ubalong u chief executive member barim jongka Chakma Autonomous District Council. Hapo kajingeram jong u special judge u Dr. HTC Lalrin Chana kani ka yeng bishar kala dan kunaru hadu saulak tengka katkum kaan Prevention of Corruption Act. Hadian bakala lap ba utay u CEM barim ula pendan kam bakla ia kapisa kabalamang nakabenta ban shna surok bat let pendan kam penban ya ka nakabenta ki kam yalap election jong u. Ya ka jingya lang banwan ra ya ka jingya trelang kitnat sarkar bapher banya dabat te lakam ya ka jing pangkhisho arit lapen long ha conference hall jong ka circuit house ha Bagmara South Garo Hills henin kasngi. Ya kani ka jingya lang lapen ya da I Dr. Chalang Marak additional deputy commissioner kani ka district but I Dr. MK Solia deputy director ka DHS ibalong ru I state program officer jong ka National Center for Vector Borne Diseases Control NVB DCP kat ba idang ai jing batay hakani ka jing lang ila pasat jing mut halor ki lat kelenti banya khon ya ka jing sapriang ka pang khishori hakani ka district but kumnu kitnat sarkar bapher kila ban shim yala ka benta. I Dr. Solia ila thuru baka South Garo Hills district kadai ka district kabadon buntam ki bakla nakajing pang khishori. Kumta ila kentu ya baro kitnat sarkar ki balayawan sya kani ka jingalang banya trailang bat banya say la ki boy kat bala ban pentrai kam khanang ban penduna ya ka ki bayo pang khishori ha kani ka district. Kasora International Half Marathon 8,000 arpulai kabla yo ya ka jing ithu na ka Athletics Federation jongkari India kan salong shen ha ka laipo tarik menta ubnai nai lur. Kani ka dei ka sien ka baar ba on penlong ya kani ka jing ya kop marathon ka babuan kila ap kmi lenti. Ha ka be dei ba ka jing pen kreat na ka benta kani ka jing ya kop kitnat sarkar bapher kan thop ya katnat ki pulit ba katnat ka koi ka khya kila let ban kmi bnya ya ka jing bit jing biang kalenti mare thong bat ba ya ki jing dan kam kinong ya mare lapen kreat ha ka rukam ka badai. Laya thu shu ba ha ka te ka sngi ba penlong ya ka marathon kata ha ka laipo tarik on khang shipor ya ka jing yat kali na do lait soplia harum mau kodok shadu sora batat hadu maus mai na do kapor henrio baje hadu khandai baje min stem ban penkot ya ka khubor sa sisien pat kimat ki bakongsan banjur u Dr. S. Jaishankar, Menteri ki Kambari ka India, ha ka jingkran jong ha ka dorbar pelun ka United Nations, ba kanu kari kam dei ban bo ya ka jingsuk ki kam san himala jong, ha ba ai jubab ya ki kam pentriem ki le no. Sam Shithi Thongkam, o Menteri Rang Ba Dut Narendra Modi, sya san puai hajar ngut ki samla leng ba ka rozgar mela hanen kasngi. Yo Shithi Thongkam ki samla na Meghalaya leng ba u John Barla, Menteri Kena ka Sarkar Pedeng ha Shillong. But yo khusnam ka Meghalaya Health Insurance Scheme na kabenta ka jing tray bha jongka. But katung ila poy ka bakut jongka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabajing nya so ba ka Delhi station na kabenta ka khubor ka ktin hindi ka banbut pat ka khubor ka ktin pareng ha ka por prakat san minute. Ngipen kan mauru ba ka por prashteng nya wan pai biang sya ka station ka jongi na kabenta ka khubor na ka thain sya telam mingi ha ka ktin pareng. Kani kadai ka Akashvani Shillong.